Hagajing la kai Indian Premier League hapreng ka SRH Persia ka LSG haba phai shang ka jing la kai ka LSG kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ka SRH da Sun Weekend wada ga jing la kai upan ulala ban kamai Haduh riu pheu prarons nak benta ka LSG Hagajing la kai hapreng ka RCB Persia ka CSK hagan jing la kai ka RCB kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim sok ka CSK da sau pheu lai rons Hagajing la kai Indian Super League hapreng ka Sporting Delhi Persia ka Kerala Blaster haba phai shang ka jing la kai ka Sporting Delhi kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ya ka Kerala Blaster da Arlanat Hagway par ka jing la kai hapreng ka Mumbai City Persia ka Odisha hagan ka jing la kai ka Mumbai City kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ya ka Odisha da Shikulanot Hagajing la kai Serie A hapreng ka Inter Milan Persia ka Roma haba phai shang ka jing la kai ka Inter Milan kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ya ka Roma da San Laar badahagan ka jing la kai Lautaro Martinez uli ban Thep gol na kamta ka Inter Milan ya ka gol ka baningkong uli ban Thep Tang ka Minit badi ka gol ka ba uli ban Thep ha ka Minit ka San Theu Hagajing la kai Ligue 1 hapreng ka Monaco Persia ka Marseille hagan ka jing la kai ka Monaco kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ya ka Marseille da Arla ka way Hagajing la kai FA Cup quarter final hapreng ka West Ham Persia ka Leeds United haba phai shang ka jing la kai baro artli ken hun kia khai tamar argol hadu bukut ka khandai 5 minit balai 5 minit ka extra time badai hak penalty shootout ka Leeds United kalala ban pelim ya ka West Ham da Saula ar Hagway par ka jing la kai hapreng ka Southampton Persia ka Arsenal hagan ka jing la kai ka Southampton kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim ka Arsenal hagan ka jing la kai FA Cup quarter final da Arla ka way badi ka gol penjob jong ka Southampton layo ban Thep ha ka minit ka pra pheusan Hagajing la kai MLS hapreng ka LAFC Persia ka Orlando City haba phai shang ka jing la kai ka kenhun la kai uson ka LAFC kala khur ka nam chop hadin makalala ban pelim suk ia ka Orlando City Haduh riu lanon badahagan ka jing la kai uson layo Haduh South League assist nak benta ka LAFC